Kublai janmet ya pi baro nga pedang sobha ya pi iwe puwe haka kerteng u Jesu Christ uba utrai but nga ngej scam ba pi ya don hapdeng kamet kabakoj bakia but kumjuru nga ai kublai ya kinong penya jong kanega channel haka ba kilaban wanra hakiba bun jat ki topik ki jinya keren tementa ka metro ngindon ka waipat ka jinhi kai lengbak tin jong blai but kinong penya kila jet ya ka topik kata kadai ka jing khawai utrai ngin ya keren ha kanega janmet ngadap da ka jing songu bau blai ulai lat yangi iwe puwe bangila ban ya keren bangila ban ya shimenta bangila ban sngap yikini ki jing hikai te ki nong shimenta ha kanega janmet ki dei evangelist dabjur kitang te evangelist Kela Mare te pastor Albert Scanlon but sir Nyobor Lapasam te kini ki dei nong shimenta ha kanega janmet ai bo blai un kerku kat bangin ya sngap yakini ki nong shimenta ka ka ba ki jubab but ka ba ngin yo jing hikai lengba ka kten ki jong blai te haswa bangin sedang da jing duai te nga kerpat pi we ki nong sngap ki nong pet ba pin shim mi ki kot bat tho ikini ki kot kan ma bat tho ikini ki jing hikai ka ba kini ki nong yeshimta ki hikai namta jong pi bat jonga nila ban yo ik jing mut ki ba shai te hakne kapo tungin pendem kle ban ruai ko pa jungi bam neng ni wan hajan jong me atrai hakne ga janmit kan nong idap dag jing songu yak ba mela ai biang yangi kene kalat hak ba ngila ban sngap ikini ki khobor khamta me shphang ka jing khawa trai hak ba kini ki nong yeshimta kinia wanra ila kijong kijing sungu thu lengba tin kijong blai bat khnang mila ban penshai ngi wei puwe pendap ngi da men sembakoi khnang mila ban sngap ikini kijing hikai bat kumjuru to ai bo me mendor kan lambat ngi wei puwe bat kumjuru kini kinong page ha kene ka YouTube channel nga duai bat nga pan map na me na kijing na kipop kijong ngi kumju bat atrai sumar skeringi ngapa nak temu Jesus Christ. Amen. Ka jingkeli ka baningkong sya i pastor dabjur kitang. Ka ka jingmut jong ka jing khawai utrai menno ka sedang. Ka jing khawai utrai ka dei ka jing le niam ka ba kentang ban kin mau ya ka jing yap ka jing sha ka jong Jisu halor ka deng phana na ka benta ki pop jong brew kane ka jing le niam kentang ka deru ka jing pentmai ya ka jing im ba kan jamin swim jong ki bangai bat pen klan ya ka jing ya dei jong u shimat bat u Chris katkum ka history ya ka jing khawal try lasdang da u Jisu hi hadien jong ka jing khawai niam ka jing light but kane ka jing khawai try ka jia khndiat sngi hashwa ka jing sha pen yap ka jong Jesus Christ halor ka deng phana house nem balai phulai Kublai shibun pastor ya kitu ki jing pen shai jong pi menno lasdang oi nadu por bu Jesus Christ day nadu hashwa ba un sa nar phana te ka tu ka dai ka ba ngio ka jing hikai te ka jingkli ka ba ar sha i pastor Albert Scanlon hangne ka ong kumno u Jisu ulong balakloi ban sajia ka kejat ki senran bat kumno usdang Kublai shibun pastor evangelist Albert nong light nak takatu cikli ya kaba pilala kli yang kaba ong kumnu ujisu laslang masai ikikijat jong kisenran bat kumnu usdang shwa bang jubab ya kani kicikli ngakwa bani tu ipi baka subject shapang kaji sai kijat kamde
ka bangi syam tang haka testament ka bathmai haka jing sha ka de ka dustur ka bangi syam nadu ka por menshwa ka testament ka berem kipo jung Abraham bar kumta tater ngakwa bani thui pi bahari Palestine ki juyat ta ka sandal bat ka jaka kalong ka ba siap ka ba bit pum pum ba la juang ba unu ba wan kai shaying jongki le sing la ban ong ki polok ki ba wan kai shaying long ba ki trying ki ju penbiang ya ka bat ki ju ai ya ki polok ki jongki la ni ki gas bakin site ya la ki jongki kejat la da ka trying ki don ya la ki jongki shakri ki ju pha ya ki shakri ba site ya ki kejat jongki gas la ni ki polok bat kani ka di ke dustur ka ba jule hari Palestine haru gini kesengi bar ngakwa bani thui pi bahaga testament ka bathmai u Yesu patde wan ra ya ka kom ka jingkai haka testament ka bathmai yangi ki Kristan baro baka jing sa kejat kalong bangin Yakub ya ka jing jamnut ka jing snoret ka jing leret iwe khamtam ka jing yama long ba labu jikma haka Bible hadin ka babam jamin bala biang lut ka ka dabor ka tawal Henry ke ke baduna ka deitang ki shakri manu masai ki kejat chongki senran baro ha ka bo Jesu udon kat le singala bano ba ki snan ki le pe iwe Henry ngi shem ha ka Bible khadu bo Jesu open red yala de par uhikai utau bolong ukonrat ujongki bolong uta unong hikai ubabaha ka gospel ka kum Yohanes kalanong bakhalai ka dekhat ka ba san ka ong kumni hadin ka taw la the ha ka dabor berwasdang masai iki kijat ki jong ki senran bat banyat yaki da kata ka jan da ka ba ula panpo yaladi kani gade ke ba ujisu ula le ukonran utrai jig trai uhikai yang ai phi shapang kani ke jing leret to a bingin kop ya ke jing leret pa kham tam ke jing yama iwe kobleshbon Kubleshbon pastor. Oh, lara pipule ha ka to ka dekat ya ka bai pastor ila. Hikai. Yu i ba u Jesus Christ usdang hi dalade deh. Usdang hi dalade u penrit ya lade khmat jong kisanran. Te kata ka de ka ba kane ka ktin ke jong blei ka pen i ka bat ka batai. Bat ngasutanat ba u Jesus Christ kumu blei. Henry u wan chak nang perthai ban penrit ya lade. Kum ngi ki brewi kubleshbon pastor ya ka ba phila pan shai nam ta jongi temanta ka jingkli ka balai shai pastor lamare hangni ka ongkum ne ka kata ka ba Jesu u ong ba kisanran ki dei ban le bat balai kubleshbon ya ka ne jingkali ka ba phila ai hanga ka jing jubab ka jonga ka long ba Haden bau Jesu la dep ban pensai ye ki kijat jong kisenran ki jong ula kwa ikiru ba kinle ye kane ye ka tangila ban syam na ka gospel Yohanes khat lai ka lanong ka khat ka ba khat sao bat khat san ka ba ong kum ne namar kata lada manga ubau trai bat unong hikai ngala sat ye ki kijat jong phi ka de ye phiru banya sat ya kikijat paralok hi namar ngala ai kerukom hapi ba phiru phinyo le kumba ngala le manga yapi namar kata ujisu haden mo la sat ya kikijat jong kisenran ki jong u kwa ya kiru baki deban le ya kane kerukom hoi Kisenran namar ka dustur ke jong ki jiu hagi porn chua lama ban pan sat yi kijat jong ki wepat kalong ke kam kabarit lane ke kam ka ba hagi imlang sa alang kimla ban pedia kumta Jesu ukwa ban hikai yaki hagi jing edai bat ki jing im bakin jaman sim bagi kita kijing sengau breu kita ki dustor kiriti dewan penduk pendam
namar khmat jong blai ngialong kumju ngialong rengkat namar kata u Jisu u yo i gdo not ki jong kine ki senran ki bas ngap sarong ki bas ngap kat nga hanrei hadin bol pensai ki jat jong ki kum tau wa yakiru bakin le yakane naga banta kajing gerku jong kajing em Kristan uji su kwa yang ngiru hagini kisngi mengikum ki nong bot ki jong u ngilong ki senran ki jong u namar kata uptha yangi bangin le yakine kabenta kabau la bu korukwam lane ke jingikai naga benta ki nong bot ki jong u namar kata tungin perkat yakine kabenta pangiru ngin le yakine bangkan mau yu Jisu balawan sekene ke pertai ban pendamret ya lade hakmat jam ke pertai keblai sibon Kublai shibun pastori kitu kijing pensyai. Hoi ngila sutu nrei nga shukwa ban komen epi. Hoi kijing hikai kijing Jesus Christ kilong kibadon kam. Pek nga naki proverb ka kitab syaki proverb kalau nong kaba khat pra dikhat kaba khat ar hang tu kapan i yangi ka ong hashwa kijing jot ka donut ubreu ka sarong. Bar hashwa ka burom leit kijing soret. Ni bau Jesus Christ usdang swa ja kijing soret. Đấy ni stenat te gine gide ki ba ngila ban yo igini ki hikai te nga kublai shibun pastor lamre ye kitu kijing pensyai ha ka ba phila pensyai nam ta jungi te menta ka jingkli ka ba sao syai sir lapasam kumno u Petros usngau ba u Jisu u pensat ye ki kejat jong u bat u Jisu ong kumno kublai shibun ya kene gijing keli gijong pi tong ye pai na ga kting gijong blai ya kene gijing jubab ka bangila ban siam na gospel yones kalau nong ka khatlai ga dekat ban riu hadu ka pra ka ba ong kumne u Petrus la ong u Jisu la wan menta hau Petrus anda kum ta wan hau Simon Petrus te u la ong hau ko try u Petrus la ong ko try me mesai ikijat jonga kadekhat ke bahanyo Jisu le ya thu bolong hu ya ke banga ngale mem syampang menta henry men sasngau thu nangta kadekhat ke baprau Petrus u ye peteng banong u Petrus lo ong hu menam yo sai ikijat jongala no la noru Jisu le ya thu hu ladanga nam yo sai ya mem yo benta satya lam batnga hoi ngila yo ya kene kicing cuba Henry hato kadon ke era ke e kawang ngide ban nang ya kijing hikai hakane kijing jia ngadon lai teli kijing hikai banyesa mat pi na kamanta kane bat kabanengkong kabang kwa banyesa mat pi kalong ba haoi deitang u Jesus Christ hi ubala bansai ya kipop jong pi bat jonga nada dona pedeng jong pi ki bompat sai khu ye ki pop ki jong pi detang u Jesus Christ ke mau nang ta gabaar long ki bas ngauret ki senuan ki lia up mano ban wan man sai ki kijat ki jong ki henry khadu hab an sai da u Jesus Christ namar ba ki ya up mano ban wan ban ha ki jing imbreu ki jong ngiru lada pidan kano kejing sengau thu bakla lana kejing ya sneu iwe long ki bakloi ban lei ban pan map wanam up tak hadu ki we kin wan shapi ban dem hakmat ki jong pi henry long ki bakloi long ki basngau ret ki bakloi ban lei ban pan map nang ta ka jihikai ke balai ke bangakwa ban yasamat pi kalong Jisu ong hau Petrus ladangan nam sai ya ki kicak kicong memenam dan mental lambat nga kaju ru yangi iwe pi we lada Jisu ladangin nam simenta lada Jisu unam sai ya ki kicak kicong nge lada ngingin nam simenta nginam la bandan mental lam bat Jesus Christ kene kalong kebadan kam hadu kata-kata bat pensas ngau thu shibon kijing kli ki ba pensa yo ngau manta ba ye kijing juba
hadu katno kalong badan kam ban sai kejat kumba Jisu ula ong hau Petrus nama ta kadau ta ai ba blen ker khuingi kat bangin sengau thu ya kane ka topik ha kane ka por kuble shibon Kublai shibon sir lapasam ye kitu kijing pensha kijing pi kiba sutenat shisha do kata ha kijing lombreu te midon hi kijing sengau dai kumu Petros handai wala kataru ngiu i ya kijing sengau ret kabau Jesus Christ upat i namta kijonga ba jong pi kumno ngi deban le kublai shibon te mata kijing kli kebasan mata syai Pastor Dapju kita. Wat lada ujisu utip ba ujudas unsadino ya balai ba syam lapan pau ya kicing temu. Jong hang tahi. Ha kijing shisha Jisu ulapan ilapa ya kidak kishin ha kisenran jong syapang uta uban sadino ya wat lada ukhlem ya thu da kerteng Henry uli to pila ban syam ya kane naga gospel Matthias kelenang ka baar phu Henry kerkhat ka baar phu hadu ka baar phu san Jisu syam lapan pau ya ka kerteng Judas hakmat jong kisenran jong namar ba ublei haba ukhat ya ki bru shalade ukhat ya ki laki long kumno ru laki long ki ba bha ne ki ba sniu laki long ki ba hok ne ki ba pop ublei haba ukhat ya baro sha ka jing penem bat sha ka jing kelak pamot Jisu udah kwa ba Judas ru wan sha ka jing kelak pamot kum tau Jisu shimla phla pat ba ya ka kerteng jong Judas la ne ban be no yu chi sendon na ka kenhon jong ki hada ngot ka we ru ka dau ka long ba ya ka jing thu pa phang ka jing sha di jong kun rat lai thu lupa da Hosea Jeremiah bat kisam te yakine ki thu lupa de ban pendem te kumta Jisu uklem be no chisendan la ne pen pa ba ya ka jing thmu bas new jong Judas Kublai shibon pastor ngangai scam kitu kide kijing pensyai kiba syai kedar hakba bunsin hak Bible ngem da sutu syai Henry kublai shibon pastor gitu kijing pensyai kiba ni layo nga ngai scam ba iwe puwe kiba pet ya kenega YouTube channel ki sngap bat kumjuru ngai kijing tu ye pi ba pen top hai kini ki khot top hai kitu ki baro ya ba kini ki no shimbata kia kran tementa ka jingkli ka ban reu syai pastor lamare angne ki dak ba Jisu upenon kam ha ka ba seng nong rem ya ka jing khawai try te ka ba kini ki dak ki yeng parsi Kublai shibon sai kane ka wepat ka jingkali ka ba phila ai hanga sipang kidak bo Jisu pendan kam ha ka ba seng nong rim ya ka jing khawai try dan ne ka sakramen mo ka bagi khat Jisu kat kum ka gospel Matthias ar pun reu kula nong ka khat ka ba ar pun reu du ar pra ka ba ong Jisu la shim yokpu bat andau la ngu ula kedia bat ula ai hagisenran ula ong to shim to bam uneu long ka met jonga anda ula shim ya ka khuriru bat bo ula ngu ula ai haki uda ong to di ya kane pi baro naba kane ka long ka snam jonga ka ba ka jong ka jutang ba thamai ya ka ba an sapan mi no naga banta ki babon ya ka ban map ki pop kene gede ka jing batai ka jong Jesus Christ ya kisenran upsengau thu syai yaki ba ukpu uyang parsi ya ka met ka jong wong yisenran hadin bula ke dia ya ukpu wong to shim to bam
nêu lòng cả mét trong à but hadin bakile da bam yuk po u Jisu u shim saya ka khuri trong cái so wai wai yaki wong to shim to di naba ka ne ka dei ka snam ka jang ya ka ban map yaki pop trong ki breu u Jisu batai benia yaki jingmut trong ki ne ki ar banta ukpu yang parsi ka met ka jong Jisu Christ bo un sa pelowet sya syo sya sempat hadin kecing sya sempat jong wan sa kata ka khuri jong so wain yang parsi ka snam ka boy loy ka jong Jesus Christ ba un sa panmi lan sa play ha keding pana Calvary man yo site yaki pop jong ka perthei kum ta wong kane ka benta kalong ka badon kam lane ka nong rim jong ka jing khawai trai kum ta uhikai yaki senran ki jong bakin le yakane bakin ngej yakane bad bakin long ki bako ngu ban le yakane kat no sin naga benta ban kan mau ya Jesus Christ bodem nong penim bad nong sispa jong kisenran bad kum juru yang iru u tha yangi bangin le ban pania sai kijat iwe bad hadin gejing pania sai kijat iwe ini bam yukpo paklam khle thiat ba yang pharsi ka met ke jong Jesus Christ nang ta ya ka khuri jong ko so wain ba yang pharsi ya ka snam ka bakodor ke jong Jesus Christ bala sai yaki pop jong ka perthai amar kata ada ka pas ngau yo Jesus Christ ni de ban long ki bal kloi ban shimanta ha ka sakrament jong ke jing khawai tra khublai sibo Kublish bon pastor. Ngangit scam ba iwe puwe ngi yo ye kitu kijing shai. Kiba shai. But kublish bon sa sen. Temanta sakawe pat kijing kli shai pastor Albert Scamlon. Kenang bangin om ya shimanta ha kijing kawai utrai. Klam kadon ke kaba lasneng yangi bangin le. Kublai shibun nagam ta katu kejingkli ya kaba lala kli yang kaba ong kumni. Kenang bangin om ya shimanta ha kajing khwa utrai klem kador. Ke kaba la sneng yangi bangin le. Ngakwa bani thu ipi ba kajing khwa utrai kalong kaba kentang. Ngimla ban yele kai la ne ban shimanta tang namar bakat lade karkom yangi urstan bani shimanta. Nagong koren kalau nong bakat way kedekat kaba arpo nyo bat arpo pra kahika yengi bat ko angkum ni nabakum ta uno ru ubabam ya uni ukpu lani ubadi yakani ka khuri utrai klem da burom ken ulong ubalaram na ka jong kata kamet bat kasnap utrai klem da burom ngilong ki bala syaram kedekat kaba arpo pra kalau kabadeng kam yang IP bangin kan mau Hendai to ai ba ubriu un yet yalade. Di anda kumta to ai ba un bam no uta ukpu ba undi na kata ka khuri. To ai ba ubriu un yet yalade. Ha bangi shimbata ga jing khwai utrai ngidon kam ban yet de kalade. Lang la long ne em utau ba pen subha ya ublei. Lani kibap pen kemen ya upara briu. Larangi la pen susi ya no ino. Para briu khamtam ya ublei. Idon kam bandon ni kajing sok shwa bang shim bantah kaji khoi utrai idon kam ban yet ya kaladi Kublish bon pastor ngastanat ikitiki kenten ke bapi ong kalong ke bakentang ban yet yalade ho ide ban yet yalade kene kade kajing snack te kublish bon te kajing kli ke bapra syai pastor syai sir lapasam ki ar benta ki jing thumu ba ka jing khawal try ka pan Kublai shibon ya kene kejing keli tong nye pej naga ktin kejong ublai sya kishti kinong koren
nengkong koren kalau nong ba khat way ke dekat ke ba arpon real syagi ki nengkong koren kalau nong ba khat way ke dekat ke ba arpon real sngap an pulei phi ke ba ong kum ne namar katno sen ru haba phia bam ya umne ukpu bat phia di ya kana ke khuri phi kan mau phi pen pau ya ke jing yap utrai phi pen pau ya ke jing yap utrai kau mot katno sen haba ngile ya ke jing khawai utrai ni pen pau ya ke jing yap utrai ni kan mau ya ke jing yap jong disgrace halor ke ding phna bat dei ha kana ke por ke ba ngalal ase ban ong ba la don na peding jong phi ki ba sngo ba klai iwe kadai ka we na ki jaka kadai ka we na ki benta ya ka ba phila ban phla iwe bat nang ta sa sai ya ki kijat jong iwe nang namar kata kapan kemai ke jinyap ke jong Jesus Christ tat onda unwan ka keting jong ublai ka ong kau mot ka jing pen em tat onda unwan mot Jesus Christ in kemau ya ke jinyap ke jong in kemau ya ke jing mi pat ke jong bat tat onda haba unwan ro nama kata kadan kam nyingi ban sngau thu balada phikwa ban pulai shu phila ban pulai nadu ka dekat ke ba ar phulai hadu ka dekat ke ba ar phun reu phila ban sngau thu ba syapang kana ke jing khawa trai ya ke ba upol la tho sha kinong koren nama ta kadau kine ki benta ki bangine ban kemau ke jinyap kemau ya ke jing mi pat kemau ya ka ya Jesus Christ tar anda hawa unwan kini ke kilong ke badan kam yang ban kemau kupleshibon sa lapasam oi ki jing thmu jong ka ji khawai trai ki pen pau ya ka jing yap ke jong u Chris oi kupleshibon ni langsung thu menta ke jing khawai trai đấy jing mut jong ka te menta ka jingkli ka ba khandai sai pastor dabjul kitang kai ba ka jing shimenta ha ka jing khawai trai ka kedau ka jing khawai trai ka kedau ya kata ka jing ya selok ka ba jantam ka jong breu bat utrai jisu balayap na ka benta ki pop jongi ladang ipule na ka chithi ka ba nang kong upol cha ki nong korin ka lonong ka ba shipau ka khat ka ba khat henru khat hinyau ka bible ka ong bauta ukpu ha ka jing khawai trai ka theo ya ka met ka bala pen paj ka bala pen pra ka jong Jesus Christ bat kata ka khuri ka theo ya ka snam ka bala play na ka benta ki pop jong breu habang ye shim benta ha ka ba bam ya ka jing khwa trai ngi ye shim benta ha ka ta ka jing ya long ka wei kum ki pra bangai namar ba habang ibam ngi ya bam na uju ukpu bat ngi ya di na ka ju ka khuri ka ba long ka met bat ka snam ka jong Jesus Christ kupleshibon pastor oi ka kedau sa ka jing slok ka ba jan đấy kata ka dei ka ba pastor ila ai hangi jing mut ka jing slok ka ba ya jan ba knang ba la ban tip iwe te kata ka dei ka ba ngila yo ka dei ka ba don kam e ban kan mau te kupleshibon se sen te menta ka jing kali ka ba shipau sai pastor lamare ka ka hukum bat mai bo jisu u ai hadin ka jing khawai bat hadu katno ba ki senran ki dei ban iwe pat kupleshibon sia kana ka we pat ka jing kali ka ba phila ai nga ha ka jing ya dei ka hukum ka ba thamai ka ba jisu ai hadin jong ka jing khawai trai ong ye ki senran ki jong ya kan ngila ban syam na ka gospel yonis khat lai ka lanong ka khat ka balai saw wat lai san ka ong ka hukum ba thamai nga ai ha phi ba phin ya e para lok hi kom ba nga e ya phi ba phiru phin ya e para lok hi
kene gede ke hukum ke batamai ke bau Jesus Christ ula ai nam tak senran imat haswa kene Jesus yo i ya ki senran ba kim dan kata ke jinggi iwe pat namar kata kim tere ban ya pensai kijat iwe ki kwa borom ke dan kata ka hangame namar kata Jesus apa yo i ya kene ke jinglang ke jangki bu iya kene ke hukum ke batamai ha ke jing ya dei bat ke jing iwe pat kene ke long shisha adangi berkat bah kat mengi pule ya ke tin ke jong pule ka long shisha ke badan kam yangi ru hakini kisngi bangin ya long bangin ya don ke jing ya iwe pat la dengi don ke jing ya iwe pat kam don kano ke jing ke bangi ngin le ngin yarap iwe kam tam ha ke jing dei bat kene ka jing khawai trai ban saj ji kijat iwe pat nangta la dengim don ke jing iwe kan long ka ba yangi bangin syukri ya iwe pat amar kata Jesus Christ wang ke hukum ke batamai ngaya phi kalong ba phin ye iwe pat amar kata ai bu blenya rap yangi ru bangin sim ya kine ki jing hikai ki jong nong penim jing Jesus Christ bangin don kata ki jing iwe pat nginum de ban don ki jing ya isi iwe nginum de ban don ki jing bisni pi hoi iwe pat rei hakum gini ki sngi ki bingi emanta dan kam yangi bangin sim khia daga ba iwe pat Kublai shibon pastor ke hukum ke batamai dei kede ke jing kata kede ke bakong san yangi kung umreo te ngi skamba iwe na pi pila sung tho nila yo e jing penshai na i pastor lamare te menta ka jing kli ke bakhat we na ka benta ka ba ki dak jong ke jing khawai utrai ki pen pau yangi hadu kanu slam ngide ban kan mau ya kaneka jingle Kublai shibon na gamta katu ke jingkli sa shisien kalong ke jingkli ka basotran ya ka balala kli yang ka ba ong kumni na ka banta ka bakidak jong ka jing khawai utrai ki pen kan mau yangi hadu kanu slam ngide ban kan mau ya ka ngakwa bani tu ipi ba ka jing khawai utrai kalong ka dak ka ba pen kan mau yangi Syapang ka jinyap ka jong Jesus Christ na ka banta ki pop ka jangi par syapang ka jing mi pat ka jong ka ba ula job ya kata ka jinyap mansus pa yang ayepi ka jing khawai utrai ka de ka dak bangin kan mau ya kata hoi ka babun ki kastan ki rakhi ya ka Good Friday lani ka Easter Sunday ki ong bangi kan mau ya kini kisngi bau Yesu ula yap bat ula mi pat hande u Yesu syam la ai yangi ya ka dak bangin syosni bangin rakhi kerpang na kini kisngi handai ula ai yangi tang kawi gadak kata kalong lamba ka jing khawai utrai bat ya kani ru lakran kasti ka bankong koren kalano bakhat we kad khat ka ba arpho hunrio nama katnu kono sien ru ba phia ba mi uni ku ba phia di ya kani ka khuri pipen pau ya ka jingyap utrai dot anda on one tan anda on one ngipun pa ya ka jingyap jong try ngipun pa bangi nginget baulayap berbaula mipan hadu ta sngi bangi sayo i ya u kani kalong kadak ha bangi shimanta ya ka jing khwai try bangi kan mau ya ka jingyap ba ka jimi pat ka jong u khul shibon pastor ho ngide ban kan mau bai baro shijing dai bangin kan mau tang ha ka Good Friday lani ha ka Christmas lani ha kino ki program ki ba fair malau snem Henry ka Bible ka ong ngide ban kan mau bai man la ka sngi te ka jingkli ka bakhat ar cha i sir la pasam kumno la panwa ya ka jing shakri Kublai shibon ya kene ke jingkli sa hisen
ka be de shapang ka jing khawai ka jong trai kumno ki yapan wai ya ka ne ka jing shakri kumno ngi yapan wai bat kumno ki sanan ka jong Jesus Christ bat o ki yapan wai ya ka ne ka jing shakri to ngi phai bat nga sha ka gospel Marcos kal nang ba khat sao ka ba ar phun reu bat la da phi kwa ban pulai shu shu pulai baro ka ne ka nadu ka khat ka ba khat ar hadu ka khat ka ba ar phun reu Princess ngau thu ba shapang ka ne ka banta en re man tanga kwa ban pulai tang ka khat ka ba ar phun reu ka ba ya thu kumno ki pan wai ya ka ne ka jing shakri ka jong ki ka mot ka jing khawai try te haba clear why kila mendan gano ki jing sngo si ka ba mot clear why kila shat kman kila le sha ulum ki olep kumjuru ngi arwai ngi shat kman ngi map iwe ke mau ke jinyap ke jong Jesus Christ map ngi map ikwe bata kumtangi shat kman iwe ngap an pulai pi na ke jing tho jong ko we na ki shakri ke jong ublai ke ba ngas ngau tanat ban pulai bat kadai na ka kot jong ka jing thrang jong ki arta kadai na ka sla ka ba khandai spa en reu bat na ka phareng kadai na ka sla ka ba henreu spa nye phuar ka ba ong kumne ka ba kran ha ka ba yedai bat ka ne ka banta hashwa ban mi no na ka kamera ka ba haneng unong panem ulaya lam mi kisan ran jong u ha ka jing ruai jong ka jing ro layo sngeu ya ka sor jong u om ha ka sor ka jing yam sngau si henry ha ka sor ka ba kmen ka jing ro jong ka jing knya ka jing polite nang ta to ya ro ya utrai phi ki pai ban riu ba ro to ya ro pan nom rom ya u phi ki kinja ban riu ba ro na ba ka ba krau ka jing isn a jong u shapang jong ni bat ka jing shisha bat ka jing shisha utrai ka ne junom to ya ro ya utrai ya ka ba ki shim ya ka ni ka khat na ka jing roi ki sam shi spa khat nyau bat kum ne ki pen kot ya ka ne ka jing khwa utrai kubli shibon Alright, kublish bun, sir lapasam. Kajing penwai kajing shakri day, kaba ni kong ni day ban yaro yu try, kumba I sir lapasam ila ya thu ya panshai ngi, kajing yaro kadai ka way, kaba ni day ban yaro ban man la kasngi, ya u try nong bu nong thao, kata kadai kaba don kam ha kajing im jongi kena ba an katiu yang ni kajing long ba kajam sem. Te kajing kali ka ba khatlai shai pastor dapjur ha kano karkom ba kajing kai jong kajing pen baptis bat kajing sat kijat lamudur lupa ha ka testament barem ladang ipule na ka chithi ka ba kong upol nong koren galo nong ga ba shipho ka khat ka ba nang kong ru ba sao ka bible ka ong namar ngamon ba phenom tip ko para bangai ba ki pa jong I baro kila long hapo utaul o bat baro kila yait ling ba ya kata ka du riau bat lapan baptis ya ki baro I Moses ha utaul o bat ha kata ka du riau bat baro kila ya bam ya ka ju ka jeng bam ka jaman sim bat baro kila ya di ya ka ju ka jeng di ka jaman sim namar kila ya di na uta umau siang bekerja mentrim bala bod yaki te uta umau siang ulong ukris yaki priu jong blei ha hapo jong garui klau lapan baptis hapo jong taul o bat hapo jong kata keduriau kaba kia jam leng ba bat syapang kata ka jing sai kejat ka bible ke yathu yang I ladang ipule na ka kitab Exodus kelenang ka ba live ho ka khat phra hadu ka ba arpaway ka ongkum ne tomen thau ru ya kadabor tama bat ya ka slak jat jong karu dakatama ya ka ban sai haka bat men bu ya ka pedeng kata barnakel ka jinya seng bat kata kaduan bat men the ru haka bat u aron bat ki khon shunrang jong u kin thet ya laki kri bat sai ya laki jat haka haba kin salai drung shapo kata barnakel ka jing seng kin sai da ko bat kin yam lane haba ki wan hajan kaduan ya ka ban kam ban thang ya ka jing kenya thang ha utrai kumta kin thet ken ya laki kti bat sai ya laki slajat
bat kinam yam no lane kan long ka hukum halakarta yaki yau keng bat yau samba jong u ha ki pateng la pateng benriu jong ka hukum halakarta u aron bat ki khon jong u kat kum kine kit khon ki balong ki lingdo jong kata barnakel ki de ban penrut yelade bakin saj yela ki slajat hachwa bakin rung shapo kata barnakel jong try so tenat i gitu jong bensyai jong phi pastor ngai scam i wei pu wei na ngi ngi la yo ya ka jing shai leng ba kini ki jing batai jong pastor dabju te mata ngin phai no sa ka wei pat ka jingli ka ba khat sao mata kum no ba ya ka jing don kam jong ka jing khawai trai la pen pau dau apostol Paul chai pastor lamare Boleh sibun, saya kena ke wepat ke jingkeli, ke jingjubab jenga, ke long ba, kumba, ujisu, ula batai, haswa kene, kum tau apsal Paul ru, ubani ke ju, ke jingmut, ha ke jingnya de, bat ke jingnya simenta, ya ke jing kawai try, lene ke sakramen, ya kene ngila ban syam, na, Kasih apostol Paul siya nengkong Korin. Hang ne ngila ban siam khatwe ke lenong kada khat ka ba arpulai hadu arpan reu. Tong ini pule kene. Naba ngala pediang na utrai ya ka ba ngala IT patengru haphi ba ujisu bo trai ha kata kamit ha ka bala dino yu ula shim yukpo. Bat habau la ngu ula kedia bat la ong to shimpi to bam uneu long kamet jonga ya ka bala pen khen na ka banta jong phi to le ya kane ya ka ban ken mau yanga kumjuru ya ka khuri hadien ka ba bam jamin uda ong kane ka khuri ka long ka jutang ka ba thamai da ka snam jonga ya kane to le phi katno sinru ba phi di ya ka ban kan mau yanga te hang ne ngie i bau apostol Paul ru kum bo jisu ulap tha yek senran ki jong pat hagane ka mat ru hagane ka banta jong ke jing khawa trai apostol Paul u ban ni kane ka bat ka banta Bat kalong kebedan kam, hadu kata ban sengau tu syai, ya kecing don kam jang kecing khawai trai, kumbal penpau, daw jisu, bat hagi juga poru, apostol Paul, ban kia, ya kine nak benta ki nongbut ki jang jisu Kris. Namar kata ngiru ngilong ki nongbut ki jang jisu Kris. Ai bo boleh nyerap yangi ba habangi le yikine da gdo nut ke basngo da gdo nut ke bakamen ngin ye simenta hagane ke sakramen jogi jing khawai trai nang bangin ken mau yo jisu Kris umpala wan chikine ke pathai ban hikai yangi yikine ki jing hikai jogi jing don kam ban ye syakri parabriu bat ru hagi ko pa namar ka long ke benta ke jong jisu Kris umba wan chikene perthai ban yap na ke benta ki pop ki jangi ban sai ye ki pop ki jangi amar kata don kam yangi bangin ye simenta ha ki jing khawai trai na ko por se ko por namar kumbo apostol Paul ong ne ladangi sim ladangi bam yu ku ga no senro bangin ken mau yo nong penim jangi jisu Kris mar kata ai bu blen kur khun ya rap yangi pengila ban ye simenta da kecing kemen ha kecing ye dai bar kecing khawatrai mengitkan mau i yo nong penim jungi Yesus Kristus ku bless you ku bless bon pastor lamare i gitu kecing bensyai jong phi oi ka ba kong san ka dai ka jing
cái đây cái chính cần mau e cái chính cần mau e cái đây cái way thì khúc lấy bốn pila sai ngang cái scam iwe puwe nang ngin la so thu e cái tu jing mình sai thế mình ta cái chính cái bakat san sai Pastor Albert Scanlon hang ni lada ngila laptop ban ye shimanta nakakuri ka jong trai kapan i bangi di nakano kakuri Kublashbon nagam takatu jingkli kaba lala kli yanga kabalong ka jingkli kaba sao kaba ong yanga kumni ka jingkli kaba sao nagam ta jonga ladang la pe bani shimanta na ka khuri ka jong trai kapan i bang la di na ka khuri jongno ka jawab kalong basai ladang ngimtre bani shimanta na ka khuri ka jong trai ha ka jikwai trai kabamut bang la kloi bandi na ka khuri ka jong usaitan kan mau ka jing khawai trai ka long ka baran kam ka gospel ka kup u Yohanes ka lonong ka ban riu ka khat ka basam sau Yesu ang uno ru baba me ka do janga bot badi ya ka snam janga udan ka jing im bam jikut pat ngangan pimi pat ya u ha ka sngi ka bakhadu ha bangi shimata ya ka jing khawai trai ha bangi ba mi ka do ka jong u ka bomot ngi ba mi upu ha bangi di ka snam ka bomot bangi di ya ka so wine ya ka bala ai hangi totip pangidon ya ka jing kerman pangin sami pat pa kham tam e banyo ya ka jing im babam jikut nama kata to ni shimanta ha ka khuri ka jong trai ha ka khuri jong setan kublashibun Pastor ya kita kijing pensai jong ping nget scam bangi yo ya kijing pensai kiba kamshai kedar oi bun sen ngim sung thu ya ka ai ka baga Bible hi ka kran ngim sung thu nre lengba kini kinoi shimanta ki pastor ki evangelist tenga nget scam iwe puwe nangi ngila yo ya kijing hi ka kiba shai kedar te mentangin yat no sa ka we pat ka jingkli jingkli ka bakhan reu na i Syai Sir Lapasang. Hakino ki kenten ba u Apostol Paul ula banjur ia kajing along kawe jong kitu ki baye shimbata na kajing kawai. Kublai shibon ya kena kejing keli. Ha ka gospel yo ones kal nang bakat san Jesu long ngangalong tau ding so wine. Ngi long kitanat kau mon ngi long kawe. Henry ngap ngan pulai pi mentai kini ki artli ki khot Bible ki baya thu yangi bangilong ka we ha Jesus Christ ha kana ka benta khamtam ka be de ha ka ching khawai utrai ka banang kong ka bangila bansiam na ka sithi ki nang kong koren ka lanong ka ba shipho ka de khot ka ba khanyao ka be de bat kana ka ching khawai utrai ka ba ong kum ne balada phikwa ban sngau thu shu shu pulana du ka de khot ka ba khat sao hadu ka dekat ke bakhat nyau Henry mentangan pule tangga dekat ke bakhat nyau ka ba ong kum ne namar mangi langi bonru ngilong uwe ukpu ka we kamet namar ngi baro ngi yo bentalem na uta uwe ukpu na ta sa ka we ke dekat ke Bible na sithi syakinong Ephesus kalong basan ka dekat ke balai po kabaong naba ngilong kitkot kamet jong u ngilong kitkot kamet jong u ngilong kawe hau Jesus Christ ngilong kita kitkot kamet ke jong Jesus Christ nama kata kadau kane kalong badan kam nyi ban sngau thu balada phidon kijing keli sngau bha keli ha kita ki comment box khnang mangila ban ai phi kijing chubao shu naga ktin ke jong oblai shibon hoi kamet ke jongi kadai kamet ke jong Chris ladangi pen jaklia ladangi wan ra no da kino ki jingja clear ha kamet ke phat ke jongi ngangi scam ba kalong ke ba snail kamtam jing mutu prakhat jongi ka ba shimanta hagi jing kwai utrai inde man kiar na kini ki bro kublai sibon namar ka met ke jongi kalong ka way but Chris yata hi onda ngila suthu hang ta ngi de man kiar no iki ke bro na ke jong ka ne ka perthai tementa ka jingkli ka ba khat nyo shai pastor dabjur lano
ba udkhot balang ula bani shimbenta na ka jing khawai utrai Ka barang Seventh Day Adventist ka practice yang kataha ka bagi khot ka open communion. Ka bamut ba paro ki bala IT la de met bat men sem shu Chris ki la ban ye shimbenta ha ka jing khawai utrai. Kentup ya ki khna ki samla ki bala ngau thu shapang ka jing kentang jong ka nga jing le niam. Bat ki bala yo ka jing hikai shapang u Chris bat ki bala pediang ru yu Chris kum uno penim uno suspa jongki. Ki bala shim ya ke jipun baptis. Ki la ban shim benta ha ke jing khawai utrai. Kadau ba ka balang ka practice ya ka neka open communion ka long. Ba ka kwa ban kentup ya baro ki badon jing temu ban shim benta ha ke jing khawai utrai. Klem da bishar yano ru. Namar ka jing bishar ka long ka jong blay. Kumbau Jisu kentup lang ya baro ki badon ha kata ka jing khawai ka bakhadu jong u bat u kentup ru yo Judas u baladon lepa ka jing temu bandino yo Jisu. U blay shim la ai ha ubru ya ka bor ban bishar bat ban rai u babit bat u bombit ban shim benta ha kata ka jing khawai trai. Namar tang ublay hi ubatip ya ka do nuot jong ubru. Namar kata upol uong ladang ipule na ka sithi ka jong u ka banekong sha ki korin kelenong ka bak hatwe ka khot ka bak arpu nyau ka bible ka ong na bak kumta uno ru uba bam ya unu kupula ne udi ya kana khuri utrai klem burom ken unlong uba rem na ka benta jong kata ka met bat kasna mutrai. Henry to ai ba ubru un yit yala de anda kumta to ai ba un bam na uta ukpu bat un di na kata khuri uble khos nga ba ya baro bat updiang ya baro ban ya shimbanta ha ke jeng khwa trai namar ladang shimbanta da ba asap namar ladang shimbanta da jeng sngaw shitram da ka jing kemen ublay utip bat ka jing bishar ka dei ka jong kublai shibo ni ka jing bacha jong phi pastor hoi iwe pu na ngi la bani shimbenta mdei ba ong ba wat la ni dei na ka we ka kan hon na ka we ka jaj ban reu ngim la ban shimbenta han rei ni la ban shimbenta kata ka dei ka ka ba ni ki balang Adventist ni ai ye ka lat khnang ba maru ju Chris ba ju ka jing khawai trai tementa ka jingkli ka ba khat phra sha I pastor Albert Skamlan hato ki we ki Kristan ne ki bomde Kristan ki la bani shimbenta na ka jing khawai trai balai bat balai Ublay shibon na kamta ka tu ka jingkli leseng la banong ka jingkli ka ba khadu na ka pata jonga ha ka ni ka program ka ba ong kumni hato ki we ki Kristan ni ki bomde Kristan ki la bani shimbenta ha ka jing khawai trai ka jawab ka bang kwa banin a shipi hoi ka long ka jingkli ka ba hande nga kwa bani tu ipi ki we ki Kristan lani ki bamlong Kristan daga ba shisha ngan ong ipi bakila bani shimbenta ha ka jing khawai trai ban kita ki be shimbenta ru ka dei tang ni ka we lada ki nge yau Jesus Christ lada ki pediang ba ula mi pan bat ba ula yap na kam ta joki kila bani shimbenta hoi ha ki we ki kunhun balang Kristan ki hikai pangidun kam ban rung ska jing long khot ni ha ban long khot shwa sho ban shimbenta ji khoi trai hande u Jisu upan kan mau yangai pi hoi ka sithi ka ban kong sha ki koren kalano ba khat we ka khot ka ba ar prosau tar ka thu yangi ba ya ka jing khoi trai ka bangi shem yok pu ba ya kawan ka dei tang ka we ka bangi ni kan mau ya ka jing yap pat ka jing mi pat u Jesus Christ ki we ru kila bani shimbenta tang ka we ka bangi la ba shimbenta kalong la dang yim nge u Jesus Christ ka ba la dang yim long ki bla pun kre ban yet ikala di pat ka ba khadu kalong ban kam bangiem la bani shimbenta lada ngilong ki ba bo ai tanglang lada ngilong kita ki bam shem la pun kre
ya ka bani shem ya ublay ngangai kini ki jubab kilong ki basai pa ya ka jing khoi try baro la bani shibanta klem da nyo yano PDUA ba nang no phiwan ai ba ki tu ki bishimanta kenyet ya kaladi la kilanget yam Bau Jesus ulayap nakapta joki, bat bau lak mipat nakapta joki. Kubleshibon. Sengotenat ikitu ki jebab ya ka bai pastor ilaong bahwa tang mengilang nget yo Chris. Kita ada ka bakongsan ka ba ngidei ban long. Te kubleshibon pastor ikitu ki jubab ki ba pila ai. Te menta ngila poi sha ka number ka ba khat khandai te menta ka ne ka jingkli shapi isar la pasam ka ai ka nuksa jong ka jing skoret ka ba upol upen i shangi ba ngin bot Kublai Shibonia kena kecingkeli, kabadai kecingkeli kaba khadu nak menta jonga, bata ya kena kecing jubab tu nyepai syak sti kinong Filipi kalau nong kaba ya kaba upol la tho kalau nong kaba ka dekat kaba san hadu kaba pra pi baro pi tip ya kena dekat ngala se banong ya la sedana pedeng jong pi bam tip ru ya pai bat nga si kinong Filipi san hadu pra kaba ong kumne sngap an pule baik nak ketin kejong ublay kabong toyo ya kena kejimut happy kabalalong ro ha ukris Jisu don ya kena kejimut kejong Jesus Christ kabah kumno kata kejimut kejong Jesus Christ kada khat kaban riu ubah haba ulong ha kador ublay shimla nyau ya kaban bat ban long marangkat bat ublay henry lapun sudah ya lade udah shim ya kador merau haba la jielong ha kejing stream ki breu te haba la syam ya ha kerukom kum ubreu udah le rit ya lade haba la jielong ubah ko ngu wat hadu kejing yap ha oi kejing yap kading penake kai kana ke hikai yangi kajingmut kejong Jesus Christ tayo ya kana kejingmut let this mind be in you bagi ang ha in English kajingmut kejong Jesus Christ kebau long bas ngau retal hadu kading pena umon kay thu isya yang iba ngiru ngide ban long kita ki bas ngau ret tat hadu kejing yap kejong ni ngintip lano ngin yap henry ngide ban kemau mangin long kita ki bas ngau ret hadu tat hadu kejing yap kejong ni ublen gerkuingi we piwe sengotenat kubleshibon sar la pasam kitu ki jing ben shai you ibo Jesus Christ what lau de khon jong blai open red yala de wan shakne perthai yap nam ta jongi halor kading phna ka taro daga jing song red sham la pan rakat yala de sham la ong ong ade u blai ngala ban lei ki baro hem open rangkat bat ngi ki breu ngi ki nok pop ngi ki bom bed door ai ban lei shak khet beneng jong blai henry menta wan ban sha nam ta jongi ban yap nam ta jongi amen te menta ngi la poi sha bakut ka jingkli ka bakut syai pastor lamare kumno ba ya ka ne ka jing slok jong kine ki ji kai on pen thmai ha ka hima ublai Kubleshibon ya kene ka jingli ka bakhadu ka ba pi ai na ka banta jonga ka jing jubab jonga ka long ba u Jisu u yathu shai ya kisenran ya kene ngila ban syam ha ka gospel ka jong Matthias arpan reu lanong ka khat ka ba arpan dai ka ba Jisu Kristus ong nga ong ru api ba nganom di syu nadu menta na kane ka umso uding wan tat anda kata kesngi mengandi thamai yaka lembat pi hag hima ukpa jonga Jisu uyathu shai daga ba ong hagisan ran ki jong ba onum di syu yakane ka umso wain tat anda ka sngi wong bangandi thamai yaka lembat phi hag hima ukpa jonga tagamut yathu shai ba hak kana perthai hi unmi simanta syu bat kisnran
ban ye shimanta ye kene ke jing khawai trai nre ye thu chapang kata kalawai ka ba un se di lang pat kisenran ki jong katakan long habneng hagi hima ke jong kwa jong o kan no kan long ke jing kamen na kamenta ki nong but ki jong Jesus Christ ban ye shimanta lang bat unong penim naga hagi jing ade bat ke ni ke jing khawai trai Jesus ula hikai ki senran ki jong u hakne perthai bat ulia thuru shapang kata ke jing khawai ka ba khrau na ka ba he hagi hima ka jong kwa jong bat sakawai ka banta ru long ba kat no kan long ka jing kemen na ka banta jo ngiru ki nong bot ki jong Jesus Christ balang de ngi shim ya kine ki jing hikai ki ba kodor ki jong nong penim jong Jesus Christ kan ai ki jing kemen yangi anda u Jesus wan hak jing wan ka ba arsen ki jong ba le shau ya kita ki ba le red bat ki ba ko ngu ya kine ki jing hikai ki jong nong penim jong ku ba le I shaden arajas nem menshua oh nomor kata wong ni simental rengkat bat phi hagi hima pa junga nomor kata ai bu blain yarap yangi wei pi wei pan kre ya ki do not ki jungi ya ki jing em ki jing long kristan ki jungi nang ba habang ye simenta ye keneru kumbale ya batai ini simenta da ki jing kemen da ki jing sngeorit da ka ba nginom don ki jing sngew biang yalade rangi sngew ngilong ki nong pop ngilong ngim don dor ndrei bengin ye long ye rungkat iwe hasla jone perthai kumba u jisu likai makhmat jong blei om don bar ba he om don bar red ndrei ngin ye long mar rungkat hakmat jong jisu Christ bat hakmat jong blei kumunong bu unong thau jong tamar kata ai bu blei nirap yangi de ka bor ki jong u nang bengin la ban ye simenta ya kene ki jing khawai trai ka ba nong penim jing Jesus Christ ulai kai nak benta ke jing nang benta ke jing don kam jong ke jing im kristan ke jing mungkin kan mau yo ha ka bor ke bangi ya simenta ya kene ke jing khawai trai ai bu blem kar khun ya rap ini nang ta ke boram ke jong amen ko blai sibo sngongo ye kini ki jing hikai nang ba ten ki jong blai ke jing khawai trai hoi ba anda Jesus Christ un wan ngin yo biang bania di lang mat u sashi sen hoi ngin yo biang ya ta ka jing khawai ka ba ngem la ban modur ha ka ta ka sngi in ap khmi makan long ka sngi ka ba kordor ha do kata te kuble shibon ikini nong shimbata baro ki bala ai ki jubab ki ba shai kadar ngai scam bo blay un kurku ya phi bu nang yai kurku ka ministry ka ba phi le man la ka po but ai bo min sum khoi un trai lang rangkat ba phi ha karte u Jesus Christ ni kini ki bro ki de ki jingman toy nam ta ki jongi amen temen ta ngai scam ba iwe pu wei na phi la yo ye ki jing hikai ki ba shai tenga ngai scam ba pin wan biang ha kane ka ju ka por la sham tayo but ngai scam ru kin don sak dak iwe pat ki no shimanta ki bala ban pen shai phi ye ki ege baro ki ba phim la ban sngo temen ta nga ai khoble ya baro kam tam ya kane ka group ya ka ba ki la thau ban ya kren tang spang tin jom blai te sngu ikni ki bro te ban pen kut no tong in penam kle ban roi ni wan hajan jong me atrai kuble shibon ikni ki hikai ban pen wai no ngat wai ba men kerku ya kitu ki parlok ki ba yeshimenta ya kitu ki parlok ki ba page ya kene ka YouTube channel to ai ba men sum jong me un kren bat un pen shai kedar ya ka e ka ba kim sngu tho
ngadwa ro ba men don ka lambat ngi we pwe namar ba ngi long nok pop ngi don kam me kajing e ba ka jome kajing slok ka bajan e ngi don kam me kita ki ba ro se sen ngadwa bat ngabu ikne ba ro ha kerteng ucis Christ amen.